Archdiocese ha kane ka parish jong ngi ha u snem 2024. Ka jingkhublei ka dei ruh ka jingsngewnguh. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad. Kumba ngi ong lang, khublei shibun ko Trai. Khublei shibun ko Mynsiem Bakhuid. Ngi dap da ka jingsngewnguh eh ïa i Father Richard Majaw BG jong ngi, iba la pyllait por mynnin ka sngi ban bynta ïa ka Mass Bakhuid ïa ki rangbah jong ngi kiba la sah delegate naduh mynnin ka sngi. Bad kaba ar ïa i Father Andreas Pariat, i spiritual director, iba la ai ngi ïa ka session ha ka sneng ka khraw ïa ngi ki rangbah ba la don naduh mynnin ka sngi. Ïa i Bah Olansun Suin, MLA jong ka Mawsynram, uba long kongsan ha kaban plie bad kyntiew ïa ka lama ïa ka annual meet jong ngi jong ka Synjuk jong u snem 2024. Ïa i Bah Barnabas Nanbah, iba la ai ka session ïa ngi ha mynnin ka sngi ïa ka sneng ka khraw ïa ki para rangbah ïa kiba la sah mynnin ka sngi. Ïa i Father Leo Mary Lyndem, ba la ai ïa ngi ïa ki mat puson mynnin ha ka Mass, ha ka jingmane sakramen, bad kumjuh ruh mynnin mynstep ïa ki mat puson ha ka jingduwai step. To na ka bynta jong ki kiba la leh bha mynnin ka sngi, to ngin ong, to kyrkhu ïa ki ko Trai. Ïa i Archbishop Victor Lyngdoh jong ka Shillong jong ngi, iba la i u kpa mynsiem ba khlieh duh jong ka Shillong Archdiocese jong ngi, ba la don naduh mynnin mynstep ha ka Mass Bakhuid bad mynta janmiet ha ka jingmane sakramen. I Father Felix Lyngkhoi, Parish Priest jong ka Parish Wahlang jong ngi, i Father Leo Mary Lyndem, Father Andreas Pariat, Father Lamphrang Dkhar, i Father Prior Khongsit, i Father Edwin Kahit, i Father Roshan, bad i Father James Tyrniang, iba la don lang mynta ka janmiet ban ai ki mat puson na ka bynta jong ngi ki rangbah, na ka bynta ka jingdon lang jong ki bad ka jingshim khia jong ki ban ïadon lang bad ngi ka Synjuk, ngi ong lang khublei shibun ko Trai. Na ka bynta ki sister kiba na Lyngkhoi Sub Centre, kiba la ïatrei shitom baroh ki liang ha bun ki sngi ha kaban pynkhreh na ka bynta kiba bun ki liang ha kane ka annual meet jong ngi, ngi sngew ban ong ban khublei shibun na ka bynta ka jingsbun ka jong phi ki sister. To U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin ïadon barabor ha ka met kaba koit kaba khiah. Bad na ka bynta ki nongleh bha jong ngi, ïa i Bah Vincent H Pala, u MP jong ngi, uba la noh shibun ka jingïarap na ka bynta kane ka annual meet jong ngi. Bad i Kong Ampareen MLA, ba la noh synñiang na ka bynta jong ngi ha kane ka annual meet. I Bah J A Lyngdoh, iba la noh synñiang, i Bah Kennedy Khriam, iba la noh synñiang, i Bah Sherbor MDC, iba la noh synñiang i na ka bynta ki shiphi. I Bah Samlin Malngiang, i ex MLA ba la noh synñiang. Bad i MLA jong ngi, i Bah Sherbor Langthabah, u MLA na ka Sohiong constituency jong ngi, ba la noh synñiang lem na ka bynta kane ka annual meet jong ngi. To ngin ong na ka bynta jong ki kiba la leh bha, to kyrkhu ko Trai ïa ki. Na ka bynta ki nongkitkam ka Synjuk Rangbah jong ngi, kiba ka Synjuk Seng Rangbah jong ngi, ka Shillong Archdiocese, naduh President, Secretary, kiba la miet bad sngi na ka por sha ka por, haba duh ba tip ban pynlong ïa kane ka annual meet ha kane ka parish jong ngi, ki la contact bunsien bad ki la ai jingmut bunsien na ka bynta jong ngi, bad khamtam ïa ka jingdon jong ki barabor ha kti kjat na ka bynta ka meeting bapher bapher, kiba la noh synñiang shikatdei eh ban pynlong ïa kane annual meet bad ban ïalam ïa ki member baroh ha ki bun ki bynta ha ka jingjop jong kane ka annual meet. Bad kumjuh ruh ïa ki president, ki secretary jong ki zone bapher bapher, naduh ka zone 1, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5 bad zone 6, zone 7, kiba la shim khia ban phah ïa ki rangbah jong ngi naduh mynnin ka sngi ban shim bynta bad sah miet ki delegates. Bad kumjuh ba la shim bynta khamtam ïa kito ki zone kiba la pynkhreh ïa ki items ban ïa shim bynta. Kumno ong noh khublei shibun na ka jingtrei shitom jong phi ruh ba U Blei un nang kyrkhu bad un nang ai mynsiem shuh shuh ïa phi ba phin nang trei shitom ha ka kam shakri ïa ka Synjuk bad ïa ka balang. Ngi ai khublei ruh ïa ki department jong ngi kiba ju ïarap ïa ngi ha ki jingdonkam man ka por, khamtam ha kane ka area jong ngi, na ka PHE department, kaba la noh synñiang shibun eh ban pynbiang ïa ka um bam um dih na ka bynta jong ngi, ki jingdonkam, ki toilets, bad kaba la noh synñiang ruh na ka bynta ka jingdonkam jong ngi ha kane ka annual meet ba phi pynlut pynsep. Khublei shibun ïa ki officer kiba dei peit ïa ka PHE department. Wat la kim don mynne ki na ka department jong ki ruh ki don lang hangne ha ka jingïaseng step. Bad na ka PWD ruh kaba la ïarap ban pynsiang ïa kine ki surok jong ngi ba long thliew katto, hynrei ki la pyndap lang khyndiat hynsoit tang ban pynbha khyndiat na ka bynta ka jingbit jingbiang. Bad ruh ïa ka MCCL, ka light kaba ïarap ïa ngi ban pynbit pynbiang, ban pynbiang ïa ka light na ka bynta ka jingdonkam jong ngi naduh mynnin ka sngi. Bad ha kajuh ka por ruh ïa ka health department, khamtam na poh CHC Sohiong kaba la pynbiang ïa ki dawai dashin na ka bynta ki first aid na ka bynta kane ka annual meet jong ngi. Bad khamtam kaba la ïarap shisha mynta u snem ha kane ka jaka ïa kane u Synjuk Seng Rangbah jong ngi naduh ka medical camp ha ki bnai ba la dep bad mynta ruh kam pat ïehnoh hynrei ka ïarap ïa ngi ha ki jingdonkam jong ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa ki head catechist kiba la ïa don ryngkat bad ngi naduh mynnin ka sngi bad mynta ka sngi ruh kiba la ïa shim bynta lang bad ka Synjuk Seng Rangbah ba ki la shim khia bad ki la ïa don bynta bad ngi ban ai mynsiem ïa ngi ki para rangbah. Ngi ai khublei ruh ïa ki nongshet jong ngi kiba na katu ki balang shnong kaba ki komiti jong ka food committee ka la ban shet ha ki ban pynbit pynbiang na bynta ka bam ka dih naduh mynnin ka sngi haduh mynta. Ka balang shnong Pynlyngditha, Mawjongka, Mawkneng bad ka Nongwalang. Bad kumjuh ruh ïa ki paralok jong u Bah Goles Marbaniang, u secretary jong ka zone jong ngi, kiba na Mawkriah bad ka team jong ki, kiba la ïa wan naduh mynnin ka sngi bad haduh kine ki sngi ba i pynkhreh, ki la ju don bad ai mynsiem ïa ngi bad ai jingmut ïa ngi ban pynbit pynbiang na bynta ka bam ka dih. Ngi ai khublei ruh ïa ka choir jong ngi na kane ka parish jong ngi kiba la khreh bha bad kiba la ai ïa ka jingïarwai mynne mynstep ha ka Mass Bakhuid, ha ka jingïalam jong ki para jong u brother jong ngi ba sah hangne, kiba wan naduh nangtai na poh Umsohlait Parish, kiban tem ïa kane ka ban ai ngi ka jingrwai, ka jingdon lang brother bad Dines bad kiwei kiwei ki rangbah. Bad kumjuh ruh ngi ai khublei kyrpang khamtam na ki nongshad mynne ha ka por Mass ba la ïalam da i samla Bandalis Warjri na ka balang shnong Mawkneng. Ngi ai khublei ruh ïa ka choir jong ka balang shnong Rangbihbih. La jingshisha dei ban ong balang shnong Rangbahbah. Hynrei sngewtynnat ïa kine ki Rangbihbih. Bad kaba pynsah kynmaw ïa ngi khamtam uwei na ki lyngdoh nangtai na poh balang shnong la wan trei kane ka parish jong ngi. Khublei shibun ïa ka jingtrei shitom jong phi ba phi la wan ban pynshngaiñ lem ïa ngi ka Synjuk mynta ka sngi. Bad kumjuh ïa ki samla kiba la rwai to ka theme song kiba la ka Synjuk jong ngi ka la ban shet ïa phi bad ka la ai ïa phi hynrei phim shym la kyrngah bad phi la pynbit pynbiang bad phi la ai ngi kane ka theme song kaba sngewtynnat. Nga sngew kumba da ngi rwai kato ka theme song long kumba ngi dang samla. Ka jingrwai kum ki samla hi. Ngi ai khublei shibun ïa kine ki samla ki nang kiew shaphrang bad ki nang lah ban nang leh ha bun ki kam na ka bynta ka jingbha ka jingbit na ka bynta ka rwai ka pud ka siaw bad ka jingainguh ïa U Blei. Ngi ai khublei ïa ka seng longkmie jong ka parish, ki seng samla parish kiba la ïatrei shitom shisha naduh miet bad sngi naduh ki por ba ngi la ïa shim bynta barabor ban ïa join lang ha ki meeting bapher bapher ban ïa pynbit pynbiang na bynta kane ka sngi. Nga ai khublei ïa ki volunteer kiba la trei shitom ban pynbit pynbiang na bynta ki kali, na bynta ki paid jong U Blei kiba la wan ban ïasnoh kti mynne ha kane ka Mass Bakhuid bad haduh mynta ka janmiet. Ngi ai khublei ruh ïa ki komiti bapher bapher naduh ka steering committee, ka finance committee, ka food committee, volunteer committee, sanitation committee, ka light committee, first aid committee, accommodation committee, kiba la trei shitom ban pynbit pynbiang na bynta kane ka annual meet jong ngi. Nga ai khublei ruh ïa ki trai kali mo, kiba la pynkit ïa kine ki suki. Kali jong Bah Donsngi, uba dei president jong ka Synjuk Parish jong ngi, u Bah Mustaling, u finance secretary jong kane ka parish jong ngi, ba la ïarap ban pynkit ïa kine ki suki mynnin ka sngi bad kiban sa leit pynphai ruh lashai. Te ngi ai khublei ïa baroh ki rangbah kiba la don bynta naduh mynnin haduh mynta, bad khamtam ïoh lehse nga klet ïano ïano. To U Blei un ai ka jingkyrkhu ïa phi, bad phin ïoh ïa ka jingkyrkhu kaba bit ba biang, ba U Blei un ai ïa phi ïa ka met kaba koit ba khiah. Te khublei shibun, bad sa nang leit suk ba ka jingdon lang jong phi mynta u snem ngi sngew ka kham pher ka annual meet jong ka Synjuk jong ngi, ka kham jop shisha ka jingbun ki rangbah ban shim bynta naduh ka sngi Saitjaiñ. Ngeit skhem ba ki snem ban wan ruh kin nang ïa don barabor ka mynsiem ban ïa shim bynta bad ban shim kitkhia ïa kane kaba ka Synjuk ka la buh ïa ki program. Tang kine ki ktien, khublei shibun.